Lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jingi seng kajing ba. Kajing cleansing sang cleansing ku. Jauh try ubang juku. Nganyai wayai kendu jauh try. Rakam baba unang lelemai. Nasudaya Maryam udun. Siu sega percaya kiklur. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jingis neng kajing ba. Kajing iklek jing sang kajing ku. Jamu try ubang juku. Haka kacang pa pada kon pada man sem bakoit. Amen. Kajing happy but kajing suk noble nok pa banotrai jungi uji su Kris kendon bat pi rengkat. Kohan men kopara ha uji su Kris. Dongin ngu kakli kajungi hakmat jungu. Dongin IT yalade telan ha u. Kamtame abang isdang ya kena kesngi kadai hok yang IP way pai way bangin wan hakmat ke jungu bangin ya ro bangin aingu bangin pendon buram nak banta bar kiba ulai ha ke jung em jungi ulai ngi kabam kadi ulai ngi kup kasam ulai ngi ke jung kerku keba ngi dan kam ha ke jung em jungi kum kibreu dan mata kadau ha kena ke step such sen Baundan rengkat bangi tongin IT lade telitelan HU. Kamtame akan ikasngi kohan men kopara kabalang ka khot kawere ngai IP bangin pusan sepang ka Maria ka badai kasim jong ka ing kasam ka jungi kasim jong ka partai baro ka wei den mata kadau tongi duai hakmat ka Maria rukum ju pemaka kum kasim kan wan hiar kan wan don kan wan soreng kar bangi iwei pai wei te hagan ikasngi kohan men kopara kenang ba mga mapi ngilong kita gibreu ki bakuj gibreu ki babidor banterwa ya kane kamas ki bakuj to ngin paish uda gajing sngoret ngin panmap now blade try kan rat na baro kilat kitam giduna kipop kisang gijungi te kumta da gajing snose bat gajing kuslai bat gajing kloy jungi ban ino ya kine Kipop ke jungi ya gajing em basnew jungi ban em gajing em go babha tongin paish u da gajing doai lang gajungi nga pla ablay badan bor baro padyapi ko hanmen ko para bang lale pop shibun da gajing perkat da kikten da kikam da gajing leklet da gajing le palat junga da gajing le palat junga da gajing le palat bakrawe junga Nama kata ngakapati ke Maria berkuj Kabaya sa kate suti Ya kianga berkiru kuj Badapi kohan men kopara Banduai nak bentar junga Hau try blay jungi Ublay badan bor baro unis na yingi Badalama bigi pop jungi Unyalamingi Sha kaching embam jukut Amen. Go try to ease and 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 go Cristo ease and go Cristo ease and
try to isene, go try to isene, go try to isene, go try to isene. Dong ini ya duai, akan ikasngi ngiduai nagbanta u Peter Solong Piao, bat kumjuru nagbanta u Alexander Lingdo, makin yo no ya kajingkoi kajingkia sachisin bat kumjuru ya kaying kasem. Ngiduai nagbanta kaman simbal klatno jong u signboard lang, banono ya kata kajing jathai bom jukut hakahima kajung blay. Ngiduai na kebanta kaying kasem jong i Saralin Lingdo Marsilong badu jitan kurba basangot ki khon ki jingki bakin yo barabor ya kamet ke bakoj bakia bakin light na gajing pang na gajing stom bakin light na gajing jong gajing gajing ki kamtam barok kaying. Ngiduai na kebanta kaying kasem jong i Sabarlis Marsilong badu drasing paryong bat kumjoro na banta ki khon ki jingki prangot ba makiru kumjo ken yo ya gajing koi gajing khia hagaleng kamer bat kaman sem. Ngiduai na banta i Felicita Rapsang i badan pedeng gajing pang kansar manta boble trekan rat ulai kampala na banta jing i yo i gajing koi gajing khia. Ngiduai na banta i Lily Mary Nongbak ba inyo ya gajing koi gajing khia khamtam na gajing posnew kansha bat gajing kendit kansan gajing i. Ngiduai na banta i Antonella Carluki ba mairu indon hakata gajing ngeu jong gajing lang ba gajing don rangkat gajing blay bat i. Ngiduai na banta i Felicita Kongan ibadan mentala kendai posnem ba in nang yo ya kata gajing koi gajing khia hakal yang kamer bat kaman sem bat khamtam boble trekan rat un ai ya kata kaman sem jong gajing jing ya laban ya sha ya gajing ke bai kendu ha gajing gajing ha gajing long romba ha gajing long temen jung bat kumjur ngiduai na banta ki ing kesem kristan jung setelah keperthai ba kamaria kum kasem jong gajing suk kanwan ra jing suk kanwara jing teli kanwan ra gajing ya lang kawai ha kilong ying long sam jung baro Koblei me ubala penlong ya kanong kha ya khon jong me ban long kakmi bat kasim jongi tos ngeu san ban ai enda la krishan da gajinga sai jongka ngin la ban yo ya keburam jong ki khon jong me ha ka hima beneng daw trai jong Jesu Christ khon jong me ube mat basan sha rain card bat me ha gajinga long ka we jong man sim ba khoj ublay junam la junam. Amen. Kajing pulih na ka kitab kinong bisyar. Kanong kawan riu kadikot wakat way ter do at pasaw. Uangel jong utray ulawan bat ulasyong hapo uding tepi uba ha opra ubadai ujong ujos unong abisar kadba ukon jong ujiyon udang syok keu ha kakor knyot so wan ban pure ya na kimidian te wangel utrai ulapau ha bad ulaong ha utrai undon lembat pi kori uklan baslor ujiyon pat ulaong ha maku kenrat lada utrai udon lembat ngi te balai kat kane ka apot yangi bat hangno kita kikam phala jong baro ya kiba kikpa jongi kilaya lap hangi ki ong hatu utrai syam lawan yelam yangi na Egypt Henry menta utrai ulakan taj no yangi bat ula IT yangi hakakti jong ki Midian hangta utrai ula phasha bat ula ong kile da kane ka bor jong pi bat pelat ya ki Israel na ki kti jong ki Midian
Hatu day mga ubala pa yapi te ula u map ko try kumnongan la ban pelai ya ki Israel hapet kakor jonga kalong kabatlot tam hamanisi bat ngalong ru ubaritam ha kayeng kasem jonga bat utrai ula u Henry ngandon bat pimpom ya kinong Midian kum ya ubei ubriu kum ta ula u ladamen ta ngala syam ya kajingsbun bat me to pen I hanga ya kadak ba medai mame ubakren bat nga wat lej no nang ne nga kerpat ya me hadu bangan dawan syame bangan wanra ya kajin ais ngabha jonga bat ngan bo ya ka hakmat jong me ula jubab ngan sa hadu ba pindawan pai kumta ujion ula le shala yeng bat ula pen kre uwe ukon belang bat ki pu klam thai na shi theo upureu ya ka do ula bo ha ka syang bat ya ka umshit ha ukiu nang ta ula raya ki sha u hapo udeng tbi bat ula ais ngabha ya ki u angel jong ublei ula u shim ya ka do bat ya ki pu klam thai bat bo ya ki halor une umau siang nang ta sui ya ka umshit halor jong ki te ula le kumta nang ta u angel jong utrai ula ra ya udeng do ubadon hakti jong u bat ula kta da katru jong u ya ka do bat ya ki pu klam thai bat mar kumta la yeng tik kading na umau siang bat kalabam do ya ka do bat ya ki pu klam thai bat u angel jong utrai ula ja no na ka khmat jong u kumta ujion ula snel tho ba udei u angel utrai bat ujion ula ong ani wo ko trai ku blei minta nga layo I ya u angel utrai markman Henry utrai ula ong u ka jing suk hapi wat shep tieng pin yap enda kumta ujion ula tei kaduan hangta ha utrai bat ula khot yaka utrai ulong ka jingsu kakten jong utrai Isungo iau. Nomor nyospa nripu kunta. Nyospa nripu kunta. Kidi khot ngin ruai kandai kadwe terter bukut. Dekat kandai terter hadu bukut. Ben I try hangi yala kajing isnei to I la jing I bat la jing penim kajing yarab jong utrai kajan yaki bating blei jing ikan pu akan dau pu mat kau gasun beneng pen I trayang I ala ka jing isnei to I la jing I bat la jing penim jing I bat ka jing shisha hakmi ki akan dulang kahok bat ka jing isnei hakmi ki doki apiam pen I trayang I ala ka jing isnei
จริงมันพากันเสยกันยาชัวจงอูจริงสู้กันเลยตอนยาอูจริงสู้กันเลยตอนยาอูเป็นอีตรายอย่างนี้ยาลากาจริงอิสเนมตัวไอลาจริงอีปัดลาจริงเป็นอิมอาเลลูยาอาเลลูยาอาเลลูยา Hublei ko Maria kapadab da kecingay Utray udon barpam Lagar kuya panap dengki kentay Hallelujah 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 Utrai dan rengkat bat pi. Gabat piru. Kajing pula nak gospel bakoit kat kum Matthews. Gaburam hame gutrai. Ha kata kapor ujisul ong hagisan ranjung u. Shisha ngaong hapi kan long ka bae yaw baruspa bandrung ha kahima beneng. Ngaong hapi ka kamsuk ya ka ut bandrung lengba itleu ternya ban yaw ruspa bandrung ha kahima ublay. Habagi senran kaliya sngew ya kane kila lengok ngan ki yaong. Temano bala ban lajim henreu jisu wala petlip yaki badul ong haki. Bad ki breu kane kalong kabomla long henrei badublay ki e baro ki long ki bala suda. Teo Petrus ul kemktin hakmi ngil ino ya ki e baro bad ngila bud yame te nginyo ayu u Jisu laong haki. Shisha ngong hapi ha kajuk batmai habau kono breu unsong ha kaket badan buram jungu mapi ki balai bud yanga piro pensong ha ki kat ar kat ban bishar ya ki kat arjat ki Israel bajar ubino yala ka ying ki sem ne ki hanmen ki para shinrang ne kantei ne yala ukpa ne yala ka kimi ne yala ki kun ne ki lengka ki risai na ka banta ka karteng jonga un yo pdiang shis pa sha bat un yo kanti ya ka jeng em bom jukut Henry bon ki banang kong kin salong kado bat ki bakado kin salong nengkong ka gospel o try Kajing yara eme ko Chris. ko hanmen ko para how try Jesus Christ hagani kasngi nirake ya kasngi buram jong kamaria kum kakmi bat kasim dan mata kadau menta tong ini pelujumut sipang kajing im jong kamaria kum kakmi bat kasim ngitiba ya kamaria lakhot daublei hi dalade ublei hi dalade ula jidika balong kakmi jung u nado basdang ya kajing im jong ka kaladon kane kajing benta kajung blei ya ka bakan long kakmi jung u dain mata kadau ngitip baublei habalade kapor upha yalau angel ban bena ne ban ai kane ka khubor hoj habasdang kamara kamsem la suthu kamsem la tip ya kata kamon ka jong blei Henry ha ka klimat ka bau angel wan saka upan bena ne ai ka kane ka khubor kasnuthu ya kamon ka jong blei bat habakal yasngeu bat kasnuthu ya kamon ka jong blei kata ka jingjit ka jungu ka jingkhot ka jungu ya ka ban long ka kmi kong hoj bat ngai i basisha hadu manta mane manga mapi ngikhot ya kamaria ka kmi
bat sisa ngi yo i bat ngi lap ba kamaria sisa kalong kakmi jong oblei kakmi jong jisu bat kakmi jong nga bat jong pi den mata kadau habangi khot ya kamaria habangi wer ya ka hakajung im ga jungi haba ngi khot ya ka hakajung duai jungi hapo ka ying ka sem ga jungi ne hakano kajung don kam jungi kamaria klempep kadan rengkat bat ngi hoj ngimla bani i kata kajing don jongka hasanda kum ka breu hanrei ki jingya sat ke jongka ki long ki baklan hadu kata ngathrai ba ma pila long kristan katolik kat kine kisnem pila yo mat ya ki bor jong ka jingya sat jong kamaria lada ma piong ngampat yo i ngampat yo mat ya ki jingya sat jong kamaria ngampat laban pediang ya kamaria kum ka kmi jonga ne kabadai kum ka kmi ka jong blai kabamut mamangi ne mapi ngim padon kata ka jinge ne ka jing shania haublai baula jidika balong ka kmi jung bat ka kmi jungi bachi sha ngim la banong bangi long ki kristan katolik ladang ong bang ngim pala ban yo bor ngim pala ban yo mat ya ke bor jong ka jinge sai jong kamaria ka kmi jungi den mata kadau habang iduai ya kami jungi madakas ngi ne hakis ngi bansawan kohan men ko para ngi dei badon kan ka jing shania ha ka jing sai jong kamaria da ka jing shania ga jong pi da ka ta ka jing it jong pi ha ka phidei banduai lada phiduai da ka ta ka jing shania ha ka kum ka kami klempep piniomat ya ki bor jong ga jing sai ya ki bor jong ga jing don rengkat jong kamaria ka kami jungi ha ka jing em ga jungi bat ha ka yeng ka sam ga jungi kabar pat ngi ong ban ngi khot ya kamaria kabalang kahikai ngi ban ong ban khot ya ka kum kasim hato sisa kamaria kadai kasim keli bilade bat pej yalade klempep kadai kasim namar bau jisu ukhon jong blei ublei dalade ulongus im habau khun jungka ulongus im klempep kakmi ru kalong kasim ngi ong yak ngi khot ya kamaria kasim jong ka jingsuk hato sisang yo inem ba kamaria ha ka jing jong ka kayo ya kata ka jingsuk pe ha ka jing jong kamaria na do basdang kata ka jing khot ka jong blei na do ka klimat bau blei la khot ka ban long ka kmi jongu sisa kayo mat ya ka jingsuk ka jing ladang ipe je ke jing ka jong ka ngimla banyo i ba kamaria ka yo ya kata ka jingsuk ha ka jing jong ka kum ki breu ne kum ka breu ne kum breu ha bang ipe ngi khme ngi posan ngim yo i ya kata ka jingsuk ha ka jing jong kamaria ha kasngi bawang angel wan ban panbna haka gabriel wan ban panbna ne ban ai kata khubor ka baw bleu la jit ya pha ban long ko kmi ya pha la jin apdeng ki kenthe kamaria ka don hapdeng ka jing banjit ya ka ne ka khubor shisha ka long ka bapha ne ka long ka basniu ne kala ban pediang ni ne kamla ban pediang ya ka ne ka don kata ka confusion ha ka jing ka jing ka don kata ka jing banjit kamla banjit ha ka ban kong den mata ka dau na adu ka ne khlimat ngila ban ong ba kamaria ngimla ban i ka jing suk nang dapat haswa ban kha yau khun jung kau jisu ngi yoi basisha ka dan ga jingsuk ha ka jim jung ka em kum ka kmi ka hab ban ri ban suman de ban kha yau khun jung ka ha ka ying ha ka jing thi ala jong han re ngi yoi ba kamaria la sha kan tai da babon ki bro la kha yau khun jung ka ha semasi ha to ka jingsuk ka dan ngi ba hadin kata habau jisu la hel asan la rangba ula asdang ye commission ga jungu ka kami lab jungu ngi ba habala kem la panrem yu kamaria kamdan ga jingsuk kayo matang gi jing tang gi jing jinjar ha ga jing ga jungka henry kabalang ka kahikai nga yepi bat ka ai kan ka kerteng ha kamaria ka kmi jungi kasim jong ga jingsuk balai kai ka daw bangi khot ya kamaria kasim jong jingsuk habangi pe nyong ba ngim yo i bakal maria ka yo i kana ka jingsuk henry ngi khot ya ka kasim jong jingsuk dei tang namar ba kamaria
ka ai ti lut yala de hoblei ka ai ti lut yala de hoblei ningkong na sabe ka Maria ha ka jing sneuret ka jongka ha ka jing lui ka jongka ka ong hooj yak ek about rai ula kren yaka yak ek about rai ula terua ne lawan ayaka kalong ka thai soti ha ka jing em ka jongka karu kum ka thai soti kum ka briu ka don ila kita ki jong ki jingkwa ke jingtrang ki jingang not ban pen urlong ha ka jing em ka jongka Henry baro kita ki jing pos new jongka baro kita ki jingkwa ke jingtrang jongka ka buno ka bread no ka weng no Henry ka ong manta tang kamon ka jong blei ublei kayo i ya kamon ka jong blei ba kamon ka jong blei ka kham krau ban ya kamon ka jonga ka jingkwa ka jong blei na ka banta ka jonga ka kham krau ban ya kata ka jingkwa ka jingtrang ka jing angnut jonga den mata ka dau ka Maria ka buno ka weng no ya kata ka jingkwa ka jingtrang ka jing angnut jongka ba marui ka bu hakmat jongka kum kata ka priority jongka kamon ka jong blei den mata ka dau ngiyo i wat happening ki jing ke jing jinjar ki jing sitom jong ka Maria kayo mat ya kata ke jing suk ke jong blei kayo mat ya kata ke jing suk happening ke jing ke jing jinjar happening kata ke jing sitom jong ka namar ba ka IT lut yala de how blei ka ong ba kamon ka jong blei ka kham krau ban ya kamon ka jonga but nadu kata kalimat ba ka ong ho ya kamon ka jong blei ka yai ne ha kita kitin kiba kalong hooj kaya ne kam syam la kan randin lara dai manga mapi habang yo mat ya kijing kijing jinjar habang yo mat ya kata kijing sitom jong kijing em kijing ngin jim dala kan randin ngin ong ba balai ngalong hooj ya kamon ka jong blei balai sisang la jid yo blei balai ngam syam la ong la panhun ya la kata kijing kwa kijing trang ne kata ka jing kwa jong kana ka perthai ne ka jing khot jong kana ka perthai ngin jin dala lek phai den ma ta ka dau ba habngi habangi pang sitom ne habangi yomar ka jing jar ha ka jaka bangin IT shu yala de hablei da kata ka jing shania ka jungi da kata ka jing it ka jungi yoblei hakabor ka jungu panban ngi kan riana u ngi lech saki wei pat ki blei ngi lech saki wei pat ki jing thau jong kana ka perthai Henry ko hanmen ko para ha kane kasngi habang irakhe ya kane kasngi brom jong kamaria kum kas em jong ka jingsuk ka khot ka were nga yepi bangi de ban but ya kanuksa ka ba kalapan i hangi what happening gijing gijing jenjar ngi de ban khot ya kamaria kum ka kmi jungi namar ba maka kum ka kmi kalapan i yang apa dia pi katakan nuksa ban long ka kmi nag banta ki khun bat kum juro ban yo mat ya kata ke jingsuk hapdeng ka jing imbreu jingi hapdeng ke jing jing jenjar ke jingi ni dan gamban penrit yala de kumba kamaria ke penrit andang la penrit yala de ni de ru ban IT yala de hauble da kata ke jing shania ke jingi ni haban IT tli telan yala de hauble lada ublei lada ngi IT la de hauble klempep ni la ban yo ke jingsuk happening ke jing jinjar ngilaban yo ya ta uso jong ke jing job ya baro gitu ke jing lengba ka jing don rengkat ke jong blei lengba ka jing IT ke jing hu den mata ka daw ko hanmen ko para hakan ke sngi habang ni rakhe ya kan sngi buram jong kamaria kasim bat ka kmi jungi tongi duwai haka paka kumukmi kan ya sai na banta jungi bat kum juro kum kasim kan wan ra jing suk ha kaying kasem ka junga ka jungpi but mangingin yomat ya kata ka jingsuk ha ka jing im jungi bamal la kasngi what happening ka jing ka jing jinjar what happening ka jing pang ka jing stom ne ka jing sosat jong ka jing im jong ka ying kasem jungi and yero yo Jesus Christ amen jong in yang hin plala ka jong ka jing nge hau blei ukpa dan bor baro unong chao ka beneng bat ka kendau pada hau Jesus Christ ukon ba mare jungu utrai jungi ya bla ku namat sim ba ku ya bala kana ka Maria Jesuti ya bla sala ben hapo Pontius Pilatus la sana pna yeru la ya bala tebiu
ulayas sebayam hagasngi balai lamipat bayam ulakir sebeneng musong sekamon ulay pawadan barbaro nang tawan papan bisar kibayim bayam nangay haw mansim bakoy hakabalang katolik bakoy hagaching salog kalikoy hagaching mabik pop hagaching ipat kato hagaching imbang jukut. Amen. Lai spa nya pun riu. Lai spa nya pun riu. She met but she men sim U Jesu Christu try Ngira amiko pala Jinayu pukawan Ngilo uke ukris Day bantil yata ko jing tenju Ban long upu baba She met but she men sim O Jesu Christu try Ngira amiko pala Jinayu pukawan Toduai ko para baga jeng kenya junga bajong pi kan long bapadiang hunak madu blei kupa badan bor baro To try peding jing knya nak di jong pi nak banta kacing yarok burong kerteng jong u kacing banta yang i pada kabalang bakoi jong u barok koi kat bangi kan mau borom ya kamaria the seti bala kerku ngitrwa hame ya gejen ai jungi kotrai dag bakarpat bangin yo jingarap na ke jinglong breu jong ukres ubala terwa yala de hame halor gading phna kum ujing kenya baklem to bria uba emat basansar junom la junom. Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piro token to yala ki danut Ikan tiu yaki shall try ongin utrai blai jungi Rai song hok bat kadei da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banangu yami ko kan rat ko pa bo khoj ko blai badan bor bat bom jikut bat ban yaro ban kerku bat pandan borom ya ka kerteng jong me ha kane kasngi kraw jong kakmi jongi kamaria bat kasim jong kamaria thesoti bala kerku kaba da gajing ka srngeu jong umen sem bakhoj kalapun yau khon bala kha marwe jongka bat klem da du no ya ka boram jong gajing long soti bala kha na ka banta ka prathei ya gajing shai bom jukut utrai jongi Jesus Christ leng ba jeng u ki angel ki aro ya ka boram jong me ki hima ki dammane bat ki bor ki knyo akmat jong me ka beneng bat ka bor ka beneng bat ki seraphim bala kerku ki yamane rengkat da ka jingkmen ngi kerpat ai ba ki sor jong iru kinya so bat ka jong ki kat ba ngi penbana da ka jing ro ba snge red Bakuj, bakuj, bakuj utrai Usim don baru bleki pan Neng bat berteki arwailan Kacing ya rosana Hosana syajwang tam Hosana Kajing ya royu tabawan Hanam bara kerteng utrai Neng bat berteki arwailan Kajing ya rosana Oh
cha trong tam Jubileo-sana. Da si siya melong bukod katray katamay jong kajing kuy baro. Namar kata ngi karpat yame topan kuy pankantang yakine ki jing trua jungi dagwa pa yaman sim jong me kum kam jer alo jong ki bakin kalalong yangi kam met bat kasnam jong utray jungi u Jesu Christ. Hakapor bladino yu badala kamon snobha ula priang ya ki jing sha sitom ula shim yokpu badagbaingu yame ula kediai u badal ai hala kisenran u om to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban IT na kabanta jong pi Hakajukurkum endalalaya bam ula shimya kukuri badak baingu biang yame ula hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai bat bom jikut ya kebaen penme na kebanta jong pi bat na kebanta kibabun na kebanta kajeng map ekipop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing e Patasin bangi bam dune uku bangi dinakane kapuri ipen braka jiap jong mekotrai tadadu namar kata ngi bapan manta ya kajing yap kajing me pa jungu ngi trwa hame ko trayuk po jong kajing im badya ko khuri jong kajing pen im ngi daingu adam namar melenyew yang ngi babit ban yang akmat jong me badban sakri yame da kebas ngawret ngi karpat yame bangi ki bayo banta hakamet bad kasnamo kris ngin long ki ba lapanyetli ka we dauman sem bakhoj tokan mau ko tray ka balang jong me ka bala priang setelah ke perthei bato panjanaya ka ha ka jingi rangkat bar Francis ukpa bakoi jingi walbat marwen bishop jingi bat baro kilingdo token maulem ruya ki hanmen ki parashan rang bat kante ki balayathia da ka bakrmen ha ka jingmi pat bat ya baro ki balaklad no ha ka jingi snei jingme topadyang ye ki sha ka jing shai ka khmat jingme to snei yangi baro ngi kerpat yame barangkat bat kamariate soti bakoi ka kmi jong blai ujesa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj badbaro kerekoj ki belapen sengu bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ke jeng imbam jekut bat pengen ira bat pandan buram me daw kon jong me u Jesu Christ Da'u lembadu badha'u kan long hame blek pa badan bor ha gijing long ka we jong man sim bakuj baro ka borom bad gijing ra junam la junam amen kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi dakten blai ngi nod banong kok pa jongi wa hapneng ka long ka bakuj ka teng some kanwan kahima chungme kalong kamon chungme ha kandro kumba bning to ai ngi mata ke chungban chungi kabahala kasi batama bingi karingkan chungi kumba ngi rogi ma ke balas ne ngi barwaja lami ngi shaka ching pansoi henry to palai ngi na kabas new to panlai ngi ngi karpat ko trai na ke ching snew baro ha ke ching spon chungme to a jing su ching sanya kis ngi jungi Kenang ba da ga jing rap ga jing snei jo me ngin lai barabor na ga pop bat ngin yo jing da na ga jing jinjar baro kat ba ngi ding ap khmelen ti ya ga jing kerman ba khoj bat ga jing wan pat jong nong panem jongi u Jesu Christ
Namar ka chung me ka long kai ma ka chung me ka boy ba ka ram chinom lai chinom Kotrai Jesus Christ me belong haki apostol jung me ka jing suk ngai phi ka jing suk jung ngai phi wat pe je ki pop jung hi hanre ka jing e jong ka balang jung me bada ka jing sbon jung me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi bat basan shar junom la junom Amen. ka jing suk utrai ka dan barabor rank kat bat phi kan ka bat phi ro tong ini terwai ka da ka jing suk i wei hai wei pat ka jing suk bat phi Cô kun lang bra du play make it keep up protect to us say yangi cô kun lang bra du play make it keep up protect to say Hakmi kulang berot jong blay, hakmi bikin no ki pop jong ke perthai. Sukito ya ki balakhat, saka jeng khawai jong kulang berot. Ko kan rat kan song asong man rong rong ke yin singa, an re chong kan jeng kan sen singa kan pakhia hi. Kaman bakas nam Kris kan ribet kelam ini saka jeng yang bung jukut. Amen. May pendapin biang yang atrai Daka jing e jing spoon ba jing isne Ngam tian shu ne kwa jindi Ya jing e ya me ra te se mau siang me prenda sonya kakuri jongan me prenda sonya kakuri jongan
Yaga lamun ompen buko Barosi lenter Tingim jongan Ngansa imla dangalek Me pendapen biang yang atrai Daka jing spun bajing Man kasih, man kekelem man kapor. Me pendam, me penbiang yang iwe paiwe. Me pendam penbiang yang kejingdan kam jungi kum kibru. Me pendam me penbiang yang kejingdan kam jungi kum Kristen. Akan yang kemer akan kemen sim. Abalan kile baro Jisu biye. Shisha melam play. Ba pendam penbiang yang oh Jisu biye kita IT Jisu ilade yami. Kamtame akan ke step iwan rak macam me baro kita kibru berbang bersetam. Badan hak jing jenjar jang kajing em kajaki Badang Syah Sumar Hospital Tiba hadon haying berkunjuru di penyalan menfas Sumar Haleluya Dan suwane ki kawan jengi hak kena kepertei Tiba syatem rau hak jing dom jangan kepertei Aman simuksoy Aman simbaman Au soitan Kodra Jisu biye Kepeni kapor kecume haki Kawan ra kajing snake kecume haki Akan teng bakrau kecume kau Jisu biye Pada me bamen bekrat ya baro kecing seu na kecing em kecing pang kecing step kecing ya kecing jenjar kasih pak lanat ha kecing em jenki ko Jisu biye nang wanra kecing seu ha kecing em jenki kumba menda kecing Jisu ni IT ya lade hame ni IT ya ke ying kesem jengi ni IT ya ke jela ke jengi ba kecing suk basisha ke jengi kan wan shong ha ke donot jengi baro hak danot jungi hak jing imba marwe jungi hak ying kasem ka jungi kodra Jisu wan ra ka jing suk ka jume wan ra ka jing kot ka jing khia hak jing im ka jungi ba iwe pa iwe simti yangi kodrai nang ai bor yangi nang yalam nang betelenti yangi bangila ban im kum ka jing im ka ba mai hi mela khot mela wer mela ai yangi ban im Tong ini aduai Habang ilayop pediang ya ke sakramen na benengi kerpad red ya me kotrai Bamangi kibarake don buram ya ke jingkan mau ya kamaria teisoti bala kerku Ngilong kibabit banyo banta ha ke jingkawai bom jekut Dau Kris utrai jungi Amen Utrai dan rengkat bat pi Kabat piru Belai badan bor-boro unkerku ya pi Kupa badakun badaman semba kod Amen Tolai suk ya ro badi utrai da kejing yang babha jung pi So yau blay Arspa prapuwe Arspa prapuwe Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu, o Maria non Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Kau buram hok pa, patu kun, haman sim bakoi.
balang ba meningkong kumju mental barobol jinom la jinom amen. En ya ro yu try Jesus Christ jinom la jinom amen.